Haus nam araja Rio, hau penai Oktober. Ngalap liang yu Jisu kumnong penem. Hei bo porlok jonga wiala menga hata kajing syakri. Perhadian jo kata ngai kindu bebon ba ki beri kebla pediang yu Jisu hata kasngi. Bat ke sedang ban ai kajing pla. Ba kumdo ba ya ka kam sni ba ki jule menchwa. Ba ya ke baro ki jing melien ki besni ki om ba ki mle sho. Bat ki ong ru ba hata kasngi bi ki pediang yu Jisu. Ki om ba kasngi kalong pernai lani kalong temai hak jing em jeki kadon kata ka jingkela lani ka jing sngo ka balong temai hak jing em jeki ki baro bar ngasu tenat bah bani sngo ba kita ki thu ikta ki baro namar balai hak jing em jonga par ka khamsim la ja kumta hak sngi bang apdiang yu Jisu ngalong bet kumju hi kadau kalong ba naru dang red ma bang ampat jumlien ya ka bande ki ka pasni hak jing em ka jonga ampat jumlien bandi secret bandi kiat bani show breu Ane banle kono kakam bapin sosi email pa. Kadkum ka jing suthu ka jonga ngabyang lut habaro ki benta. Tadi namar kata ya kata ka jinglong kristan ka jingim jonga. Lani kum tau brio bla pediang yu Jisu. Kamdan ki ka balong themai ka jingim jonga. Shwa bangan pediang yu Jisu ru ngalong tips ngi anda la pediang yu Jisu ru ngalong tips ngi. Hanrei ki kam ki basabar ngamle. Ki kono ka basniu. Hari haba sapo apa de ki bangale maroi kilong sisa ki kebamlong bala diang hun khmat jong blai ngam simla em kum ta kristan bade sisa lani kum ta ubrio bala pediang yu Jisu akham simla em kum ta kan barang ya kipor alas dang mok kum khna samla asang ban sutanat ki jingruai barha ka jingya lenti ki ta ka jing skap jingruai ka jonga ke baja ba kalas dang ban skap kini ki rock music dan suki pat ngapoi ban skap ki jingruai ba khamlong heavy tadon ka por le bangalapoi sa ban skap ki jingruai ki balong extreme bagi jingruai ki balong ki jingruai death metal black metal ba kita ki jingruai ngalasngo jan banglaso iet bha ba kita ki jingruai barha bang apuli ki lyrics ki jongki ngasngo ba kaya ha bha ka jingem ka jonga ki kran chapang ba umdan ba iet mano ki kran chapang ka jing isi ban em katkum kamat ba banum salia wat ban penyap beriuru hari kidan kum kita ki jingkran hang to bakran chapang ka ban isi email pa ban isi ki man para bar sedang ban piangi gitu ki jing hikai lingba gitu ki jingruai but kai ka baja kat bang rang skap kini ki jingruai ngai i ba yala di ngalalong sisa kumta but ke jinglong jongar las dang ban pher ngalas dang ban long kela hayeng ba kata ka jinglong jongar dang ban isi email pa ngai isi ki para am jukwa ban keren inu ru ngakwa ban song bai tang marwei bai bakal apoi ke por ba ngala kat banang ya isngap kini ki jingruai kat kini ki jingruai ki jukran bharu sepang ban suicide ban yap Bat habang ngalas ngap than kini ki jingruai bakal apoi ka por yang ngaru bangala kwa ban suicide ngalas nang ban thaj hayeng bakal dan hoi ka sngi bangala yang ata ka wei ka lord jakata wei ka yeng bangala mut ban peniap no ban sim no el ka jong ka jingem ong som dan jingmen to isu enga ka jingem bangan em tadi marta ta ka puang ngalamut hi ban sim no el ka jong ka jingem bat hakum kata ka por ime jonga iwan bat yu i nga banga yang kata ka jaka bat di pertaya nga yang mele yu stu selor Ang may nga susong kai. Pwede yung nga ito, 1 year na siya po. Ito nga year wad. Ali ban pai, no siya layeng. But, kadang iya kipor, kita kijingruay kitang sulong jan nga bang ayay sngap. Man kasngi, lapoy po na kajing jong aro, bang radasyong hasay baro, ang jupulot por, ban wat banya siya pang jongki. But, haba kito kita testimony jongki nga suya habar kajing ka jonga. Wala nga sngap kita kijingruay ro, hadray nga julet pat siya jeseng ro. Ngam jupep ya kejeseng, par ngam jupep ya banduai ro, ngapuli ro iktien jong bleng, ngalong kom tau brio ya ka bubuk kejat lang, ha ka perthai ro, ngabuk kejat ro badu bleng ro. But imei jong aro di ka brio ka basakri bahai bleng, iba jupet baharu ya ka poternet. But ibi jupelong yang iki kon baro, habalawan ka program jong ka poternet, but i jupen syong yang i baro si para ya ka banpet poternet. Ada ngim tere banpet imei jongi jusim do ding to jan, but iong ba syongkap, pet ya ka poternet. Tadi nama kata ka pelongi ban syong ban pei potenet bar habang apet kata ka potenet ai iba ipas to ban tei ju hikai ba sepang ka ban sakri yu blei ya ban iet yu blei bamdi ban sakri ar kan rat dan di bamdi ru ban iet ye kai jong perthai bat kita ki jingkran ki jong iam ka ketik bai ka donor ka jonga
Barang to kapor lawan ke jing perkhat jonga sisa ngalong kumta ngasakri arkenran shau bleiru nga ai sakai jong keperthairu lani sujong setan ru nga ai ba kita ki jingkran kat barang epet ke potanat ngaso kadang kita ba kadang kita ke jingem ke jonga ba kalau anda kapoi kawi kapor ba email iwan ra kawi ke kuat balat ho sakri jong blei tai pastor CM umlong angai pi itulun baro ai bar ha kuat bi itho ikran sepang ya kata ba keren sepang ki jingruai perthai bar bang ayo puli kata sisa kalapen kendet yang ba kelaktik sisa ke mensim jonga bat ilahi kai hang to ba ngim dei kum ki khun ki jong blei ki blap yang yu jisu ba ngim dei ban sngapi ki jingruai perthai barang ta kata kadang ketik susu ke mensim ke jonga bar ka ju esoro ya ka sor bit naka pos ka por ya ka sur ka jong blei ka boang khun i no i kini ki jingruai kim long ki bapen so bahai blei barkan pencot yang ha barkan penyap yang ha ring apat ngayai setla bar ngayai snap dan hawai ka sngi ngadang wan jingwan bar hayeng dan burel bar hata ka por ya por banga ngadang wan i khosiu ki jonga ki sudha be hamadan bar kum tahi ka sudan be ka jingkende ka sedem ka jonga kata ka jingkende kata ka jingli a ka basolong pher hado kata-kata bat ngamla su wat mandring mensia meladi bar ngala setting hado kata-kata bar hapor bangla hap haki khosi ki jonga ngasu i bikin san kani ka mensim ka jonga ka bami sabar bar hang tangala setting hado kata-kata ngabat ngam sonang so ban le akum no ro hari hakum kata kapor ngasukan mau ba ka bar khot ikerteng jong jisu bar hakum ta kapor ngai i bakani ka mensim nani ka met jonga kasmi benang ni ngam tep hakanu ko kam kalong hari ngasu i be ka mensim jonga bakami nanga bar hang ta kapor ki jaw ki umat bat ngapai ban khot kerpat ka kerteng ka jong trai jisu bar ngakot Jisu maaf yang Jisu ngala bakla ngala sela ya me maaf Jisu nga bana matasi aku ban kala ka bomot ci sabat ngakular bangan bread no gini jurai pertai bangan em no gini matma gini jurai ksuit paro kan bangadan ngan bread lon bar hata kasni masin sim yang takarai kamen sim jonga kawan rung biang syapo bakaladan biang kata ka jingkiman ka jingsuk hapo jonga bang lasla ban ring men sim biang bar hata kasni ngasim lot kita jurai jonga kat padan baro ngala bread lot pada dota kasih ngelasim kerai, bangan sakri bino itrai, bangan le keno no kakam su kabapen sosi yau blai. Panadu kata kasih, bakini kisuat kini kisuatan, kamsim lai yang ah. Markini kimen sembamban aku apa nabi man kamiet kijuan ban pendik yang ah. Baman kasih kijuan ban kesi yang ah. Kamtam dal apa kita kisibeji arbaji menmiet. Abangat ya ngasukan det bet kensan nakabat ya. Barhaba kiwan kinwan ro kim dei tang we artel kijuan siket ba kijuan ban kesinya man kamiet ngam jura ban ring mensim ngam la asu ban le ero hari hakum kata kapor nga sunang betang mar khot ikerteng ju jisu ong jisu pelat yang hakum kata kapor nga yo jing pelat kadang kata ka we kamiet le ko abonoi phiba kadang thia bar kata kapor bang thia nga suken det kensan na jing thia abang akan det ngayo i namar ka jai bang thia akan artel ki jing khayet but hakawai ke jing khayat ngai ka perda ka khi bad hakawai ke jing khayat ngapai ka perda kam khi bar hang tang la solong pher ba ngaso kambet ke jonga la solong ban long smith bar to ka por nga shui i bet kilong ta ki mensim baman be kiwan be siket bet hang ta ka si kiwan ban kesi nga bangala yam ang karpar nga khot email rum dan bala ban yasngo khot tu para bathia hajan jonga rum dan bala ban yasngo mono ade matang la sulong ling Mari bar ngala jam ngakot kerteng jung jisu ata kapor baka jingele ata kami lalong jorong ba bar habang ngakot kerteng yai khot kerteng jisu ngayo e kejing pelan bakala sedang banwan ka jing saptieng hanga nakawai par ka jing saptieng basolong pher ba sedang banwan ka jing pang hanga bahadu sisnam bangam nang bandiot thia tang sulawan men miet ngala tieng namar balai ngala tip masan kiu ka jing thia kini met semaman kin sawan Barngam tip su bande akum no ngala so kus lai men sem haka jingem jonga badi mei jonga yu i bang la long kum ta te yo we renga bande ya ka we jing sakri pada bang la le ta ka jing sakri he bi dan ini sakri jong blai pasta pintu pasta pantai bat hang ta ka sni pasta pintu i ong ba dan we bureo haka ni ka jing sakri ba ju yo thia ngapat ngayai ap yo de ki we ma kum no la bende yang ngam so langet bende yang no thai yo de manur mar ngadang suban kata ka jing seng te ngadang pat khat ibadi ki we ki brio te ya pastor pintu bi ya khot che khot ngai ipat mdan balet mano ba hukum kata ka por ngaso tho de yang par habang ale chakmat pastor bantu masen bukti
haba ibu keti mai kasuan ba jing tersan kawan ka jing khlut hakamet jonga bat ngasujau ki imat ki jonga bat hata kasi ngayo sendan ka jing pelat na kita ki men siam paman ki bonjo yele nga man ka miet bat na ka jing pamiot thia bat hata kasi aku aban ong pi kata de husnam arajar khat lai bautrai udah pelat sisa nga na kita ki jing sakti sakhom na ki bor baman ngala berat lut sisnam suai kata ngala berat lut kita jing ruai hari ki men sim baman par kim sim alat na ka jing im ka jonga hari hau arajar khat lai kita ki men sim baman parop par kilalat na nga kain bat nadu kata kasi aku aban ong pi hadu ka ni ka klemat kini ki bor jing dom kim nak so banile ha ka jingem ka chonga but hakum kita ki por las dang manlet ki jing sekri ngala smart manlet ha ka ni ka jing sekri but kadang ya kita kiski but kawan biang ya ka jing kan mau biang ha ka jingem ka chonga but nadu menchwa dang red ajudan ni ka jing ipau bangangan sekri yo blai ngak soling a bah ka man sim bar ngai kendu ikini ki sekri ki jong blai pasta pintu pasta banteng aya keren bat ki ngai thu bat ki baro ya ta ki jing siam ka jing em ka jonga ya ta ki jing ipau ki baro bar ki labu jing duai na mata jonga bat hang ta ko abon pi kadan kata kasur ka bakran no blai bar kawan kata ka jing so scam hapo ka jonga bau trai lo khat nga ya ka ban sakri ya u bar nga aingu yu blai ru bau blai lo pelong nga mentapan bangan dan hapo ajang kini ki laingot ki sakri ki jong blai hapo ajang pasta bante pasta pintu badi kong snita bangan dan hapo ajang kini ki laingot baki hikai nga baki yalam nga baki pen ilinti nga mentang dan hapo ka jing hikai ka jong ki bat ya ka ban sakri yu blai bar nga aingu sisa yu blai bola se ya kum kini ki sakri ki jong blai ba ling ba ka ni ka jing sakri ba bon ba ki men sim ko do ki yo man mat ban tip yu try